Habang akan mau ya kini ki syakri ki ba kordor ki balong kinong mi khmat chong kani kari be i chungi banengkong ubang yu i kinuksa ki ba bha ubalong syau syakri udai Reverend JJM Nicholsroy lani pastor joy nang tahu ba arpat ka ba nginom la ban kelet udai Dr. Ricky AJ Sengkon akan mau tu kapor ka ba yalap canvas election ngimpoi berkan panong ba un job kum tu un yok kat katu ka bot ka jing job ka ba don burom na kani ka rilum khasi janti jongi ka ba hadu ka ba umdon ba poi perkat rai tang kawai ka ba kata ka donot ka jonga ka ba ngapet kat kum na ka bible ka long ba ngayo i ka ni kawai habau uyalap election la ni canvas mo uong yiki pai ba pi day ki kanrat ni day ki syakri te ba ngapet ya kani ke ka ba Ukraine kadalong sisya kumta ka ktien bat kakam te ubut ya ke kum ba jisuru pi abang ngapet ya kan uksa ka ba jisu Ukraine ya kini ki ba Israel kum mangitip jisu ha jing sya ka plan ka jo blai kam dei tang banwan hang ni ka pertei ban pen im ya ki briu ni ki pop chongki henry ba unlong ru usim te kumbau blei kan ke jaj penriu Israel mo ngalawan ai nuksa kan ke por nado kabas dang hi ublei ukwa bakin jit ya ublei kemut ublei ka jing nang ban jit ya kalanti ka bapha te jisu kumangi i kan ke gospel go Matius mo ngindangin ya pet yang ni kalanong ka ba arpau na kan ke dekat ka ba arpau jisu sap uong ini kentien na ba ukun ubriu ulawan ya kaban syakri omba unyo syakri de kei ka bangangas tuang ni kalong bakinong mi khmat ke basisha ki dei balong ki syakri jong pan ba ndei ban long ki boss ni kita ke ban le kan rat le trai kli pan ban ya ki pat ba jing se ki pat ba ki dei ki kan rat te kei ka bangadon ban ong ha kani ka por ha ya gani ka jinya kran mo ndei ka jinya kran politik ringi kran kat kum na ka bible ka jing sisang ni kalong ni i ba kumbawat akatin pareng labu ki minister mo ya gini yang sensyar nak la job long ki minister kamu ayu bakalak tin kasih kamu ki syakri ndai kita ki ban le don bor ki ban le try klik kelap ban ya kita ki nong jit ya ki ba de kenrat ki ba ai ya ka bor ya ki tiar ya ki